Yaroi trai, sai si pat ngai ku play pi paro ha kurteng ke patiang tam ke jong Jesu. Te kedon ku ka jingkeli ke bapila keli ke jing pos niu ke jong pi te ngala ong man sa ai jubab lem baka video kenapa kan long jingkel ku ya baro ki baju pos niu ya kan ke jing pos niu nama kata ani thu lang hang ni kenapa kan long ke jingkel ku ya pi ke baju pos niu ya kan ke rukom namar ngai don bun na pedeng jong pi pila ju pos niu ha kan ke rukom namar ngai ya la ding ju pos niu kan ke jing pos niu te ibala pos niu ya kan ke jing pos niu ka long kum ne yong ba wat haba iklem let school show tang ba iju pos niu bet i let school te ke ai ka banga kwa mania tho e phi ya ka ka jing mot tel da phi ju pos niu ba phi let school ka ba mot ba uble u e je phi ba upen pau ye phi ba ka jing em jongi ki kristan ka long thek kum ki khna school ki khna school phin pet ki khna school ki long discipline ba lada kim long discipline ka ba mot ki yo ya ka punishment lada ki poi slam chapo school ru kamot ki yo ya ka punishment lada kim pendep ki homework ki jong ki ru ki yo ya ka punishment bat ki don ka por ba kin don ki test ki don ki por ki ba ki don ki exam bat khumta ter ter te pisngot ho hi ba ni kum ki kristan ni long thek kum ki khna school ha ba ni im ha ka perthai ka ba mon kadai ka perthai ka ba ni kum ki kristan ni long ki khna school ki ba kin jaman sin te kum ba don ha ka an ha po school te ka mot ka don ru ka an ha ka ba yedai bat kane ka hima ka jong ble ka ba ula ai hangi ka ba ka jingsen siar no kum no ka jingsen siar blai ka ba long kum ka ta ka school ka ba ubo ingi ha ka ni ka perthai ka ba mun ngimla bangin yai la na ka mon ka jong u na mar ka ta ki jing puli ki bangi yo ban puli ka de ka tin ka jong blai bat ha bangi le persya ka mon ka jong blai ni yo shibon ki punishment kum ki jing pang ki jing hitong ki jing duk ki jing kurdo bat kum ta ter ter te kum ki khna school ru ka ba mun ni don ki exam ni don ki test ka bamot ni don shibon ki jingten jo kum ki khna kum ki brio ha ka perthai ni don shibon ki jingten jo te ka bamot ka to ka ba phiyo i ka mot ublei upen i example ba ni kum ki khon kristan ngin nom klet ye kane ba ni ru ni long kum ki khna school te ha bangin long kum ki khna school te to ngi ne long ki ba discipline nang bangin long ki ba pass na ko wei ka por sha ka wei ka por ba ha ba phi pass phi yo e ka jing kmen amen na mar kata ngi nom klet e ka ni ka wei ba ngi ru ngi long ki te ki khna school ki ba kin jaman sim te phi check phai ka jing long ki khna school ki long kum no te ngi ru kum ki khon kristan ni de ban keu class na ko ka por sha ko ka por ngim de bin sa haju bat ni de ban pendep ya ki homework ki jong ni ki ba man ba ni puli bible ka don ka no ka ba kta ye phi phi haban pendep e ka ka homework pa ka homework ka jong phi la sementa phi puli ka no ka benta ba ka to ka benta ka kran persya e phi ka homework e phi ba phin pendep ye ka to ba phin le e ka to ba ha ba phi la le ka ba phi la yo e ka answer ka ba mun phi la job na mar ka ta ya da ka ba singo tho pen le jing mot ya ka to jing pos ni ka ba phi la pos ni ba pen singo tho ba oh ble pen i yang ni ba kum ki kristan ni long shisha kum ki khinna school ki ba kin jaman sem te phi pet ba hai ka jing long je khinna school ki long discipline te ngi ru kum ki khon kristan to ngi long ki ba discipline ha ki ai paro khoi na do ka ten ka thalin na do ka rukum pet na do ka rukum snap na do ka rukum yan na dong shidong ni de ban long ki ba discipline bat ngin nam sngo pher ha ba wan ki jing tin jo na mar baro khna u ha pan dan katas ban u ba pas u de u ba minat ban pule ka ten ka chong ble te ka jing mod hi ka debet ka ta ka jing mod ka ble u e ni u pen pau ye ni u pen i da ka nuksa jong ki khna school ba ngin long kita ki ba 3 minut kum ki khna school te ka mod ka jing job kala long ba ya phi ka mod phen nam sngo phla ha wan ki jing tin jo phen ma o ble bu isi yanga te namar ba haba ki khna school ki don exam kim ong ma ki no hi ka ki isi engi takra ki ai ka exam han re kala de ka por ban tho exam bala de ka por ban kin tiu ngi ka bot phis ngo tho pen men ta haba phila ngo tho e ka jing bot jong ji phos ne bo ble pen i kum to mo phis ngo tho mo ble kwa ban kin tiu ngi ble kwa ngi ben long ki ba discipline khna ba ka jing ko ka nun ra ngi
but hisin hi bang le persya ki punishment ki wanda ki bapun rukom ha ka jing ya lenti ka jongi te ka jingmut jong ka to ka jing phos new ka ba hi phos new ba hi phong uniform kamut kumta te nadam ta ka si wat nam singo phe ba pet tho bhai ka jing long ju ki khanna school ki long kumno te kumta hi kan salong ye phi penta yi kini ki khanna school ki ba start kini ki yo ban let tho exam extra dai te ka jing kur ki extra na ma ki yo bai bam te ka pumot kini ki ba kham klain ka jing long man sim ki jing tenju ru ki long extra tang ba long extra makna ru kini ki ba kham la ban sha ki jing tenju ki ba bon jai kamu ka jing kur ki yo extra te wat nam sngo pher ba ble ule shileng ni phi ba ki we ki kham duna ka jing tenju phi kham yo shibon la phi bon ka jing tenju to tep ya ka ni ka we ba phi kham klan ba ble kwa ban kur khui phi kham bon te shu pet be ka jing ya lang ti jo ki khanna school kamot kata ka ba ble u kwa ban pen pau ya nga ba de phi te to ble yo ban kur khui phi lang ba ro ya ro itrai